klem la bada sngol thu kumno ka por ka yat mtangi la po isu bnai ba khadu jongane ga snem shisha menu sedang January kumno po isu December ngim la ba sngol thu mensim snem mtau snem li tengah sngol kum ka por ka stat hadu kata klem la ba sngol thu menta klade se ka por ngin jam shu snem ba thmai arajar arfu ar tadai intah bangi pek ini ki sngi ki por ni ka stat do kata ngakan ma ka por misha bangi dang red mo ka kut school si thok ding yo sti si sa jan si ublei ani nga sngo kumba kata ka por ka slam hado kata da sngo bang si sya kata ka rukom ban yele ka ka si sa jan si ublei yo ani ar sngi sngo bla slam hado kata re mentang sngo kim step kim pat ke sa pang la dum no he sa pang la di ban thia ba kum ta ka por ka ya hado kata mlap bas sngo tho men sya mendai nga sngo bangi dang kamerit ngile akai dal awai school ngile akai ban ngile akai do banda that ngile akai football banda that sisa ini yo pors melia bamso dan ikan mau dal adap ila akai football sekali ya sum siki wa ne ben ya sum haki pong ani sisa ka por ka jrong hado kata tahan re mentang asungu ka por ka lengkot hado kata napa iki kena mentaro habaki wai school Dah deh por badang long school bahalai kim yo por ki shu krekot bet ngi ka por kala shukut la ka kut kram lap bas ngut ho ber ka por ka ya stat do kata bat shisha ngin ong kum no ya kani henre ya mengapet ya ka ktin ka jong blai ka dan ko ka ktin ka jong blai ka banin kong shikin ong koren kani ka nong ba nyau ne ka khot ba arf kun dai kong henre ya kani lei nga ong ko pora banget bala pen lengkot no ya ka por ka bamut i ude ublai u pen lengkot ya ka por namar ublai ulaan pen jrong ya ka por ude ublai ubala ban le ya gi ke ga badai bat ka por ya ayom namar de mo u penlong ngakan mau ya ktin ka jong ublai kadon ka por ka ba ublai u pen sange ya ka sngi ha ka por ka jong Joshua da fi puli ya ka kitab Joshua ka lenong ga ba shi pol ter fin i hang to da khot ba khat ar khat lai ka kren kum no ba ublai u pen sange no ya ka sngi wa de benai ro ublai udan ya ka por ban pen sange da ngi pe ya ka por jong Hezekiah la fi puli kata RCM kalau nong ba arpo fin puli to dekat bakam sidin kaya thu yangi ba ublai ula ban penkenran no ya kasngi shiposen jam la ne ula ban penran din ru shiposen jam ya kasngi tamu ublai udan ya ka bar men penuan syakmat men penuan syadin ban ha bang puli ka ketin ka jong ublai nau u Daniel ru ngi ba pleng u Daniel tho i ka ne ka kentin la ngi puli ka ne ka long ba ar ka ne ka dekat ka ba arpo ka ketin ka jong ublai ka ongkom ne long bla kerku ya ka kerteng try ublai hala kerta namar ka jing start ka bor ka long ju bar open kalam o yaki por bar iki ayom open do ki sim uthung ki sim wa ka jing start ka start bar ya ka jing tip ha don ka jing champang ude ublai udan ka bor pleng ude ma u open kalai ka por bar iki ayom ngasngoro shisha ude u jisu udan ka bor wan persange ya ketigi eryong habaki wan ha kata ka duria udan ya ka bor wat ha kata ka maryang banganget bagi por kila nang stat bagi por sya kila nang ya wood ngasngo ba utrai open stat word namar ba kapor ke jingwan jong ur kala jan haduk kata habangi pej mentah ke jing ja ka perthai shisha bangi pej kadon ke climate change ngapej ki news ngai ba ani ka perthai stang ka no kan ki kum balai mitar khandai phut kata ka ki Miami Bangladesh barok gini kiri stang hapo ki khendia snem ngi pej ka Antartika kala nang la nang mentah begitu kita ba jrong haduk kum ban riu mala kita ki mentah ki kita kita bat kapor ka stat do kata bangi i ba perthai kan poi sya ka jingjat ngi i ka jing puluk ki chnong ki ba bun tli kiri ki don ki jing puluk ding ki ba isyar khai bar ngai i si sai ka jing penjot ya ka ba ka perthai si sya ka lanang jot ublai ula ban pen stat ya kapor ublai ula ban suki kapor re open stat ya kapor bat ngasngo ba ka de yang dia piru bangin haban kelas stat no lemda gumta ka ni kapor kan kut no balada ka kut no ka ni kapor phin le kum no kini ka por ka bangi haban shim ya ka rai kini ka por ka bangi haban rai stat namar ba ka por ka jong trai ka nom up ya noe noru namar utrai ula pen stat ya ka por namar kata ka jingwan ka jong u ka hajan hadu kata ka stat hadu kata ro ba ka perthai ka sajat no kum ba ka tin ka jong blai ka ong tadai ta kum ki breu ki start habangi i gini ki jingkala habangi i gini ki changes nga kwa ban ong fi gani ka sngi menta ka dai ngi ro bangin kala no ken kum ba ka la ka por pe mjudan menuru ba priau na ha ba ka por telang menta ngi i u priau ha ba ka por telang la ka lalut ka mariang ka sun benang ngi baro ki la ka lalut ban kwa ban ong fi gani ka sngi menta kum ba ka la ka sun benang ka jing im ka jong breu ka dai ban kala la da fenang im ka pop pai no show jisu
la finang hak jing syak te syak khom ka bor jong paman phai no should try kalau dei ka por phi ban kala ba si sien ba phi kala ba mot utrai on ai phi ka bor phi la ban ka jing ka ba thamai utrai on ai phi ka bor fin ka jing ka ba job kan mga kwa nong phi utrai la janwan kam nan por shu engi bangi ni khin sting ne ban le lengai ban long lenge abat kan ka perthai hinre ka dei engi kumba ka perthai ka kala ka dei phiru ban kelano kapor kam up show bag tin ke jong blai ka ong bo blai man bo koi ka man sim kan jat no anre babaro ken poi ka jing kala ka bamut bang ka ba nong ifi ka ni ka sngi ka bamenta utrai kwa ya ka ba ngingin poi ka ta ka jing kala ka mut habi I ka jing ja ka perthai ka jing kala ki sun benang habi I ka jing kala ka jing ya stat jong ki por nga kwa ba nong ifi ka ni ka dak bo utrai ong phiru phya ban stat no phiru phya ban kala no lem da kum ta phin yap ba ka jing bitar ka jong blai kan lap ya phi nget na phim nget ya nga kau ngut film kau ngut ingat ke syong happy kata Henry kadai yang ngaban ya thu ban ya thu nak liang ke jong ikum ka ministry ngi haban pin bana ban ya thu ya kata ke ba ka jing wan ke jong try kala hajan hadu kata wan long ki brio ka por ke jong noa ki ba kensting ke jing lap ke jong noa namar ki kensting ki ong ni du biet filaman ong ngau biet kam lai Henry namar kata ke jing si shanga haban ya lap ya pi ya kata ke jing shang haban ya thu ya pi ka por jung nawa ki ong nawa la bit henre ondal aslap shisha ondal athe shisha ublai ya kata ka jing shlai ka ne ka perthai kita ki ba ong bu nawa bit pleng de maki ken ki bit mdei u nawa bit kita ki ba ong u nawa bit de maki ken ki bit phila ban ong ngau bit henre ka por kan sapo shisha pi yo phisa bit jela de tade inta kwa ban ong fi ka por kam dan por sho tade inta kalano la fi dodo na kanu kanu ka jinget ya kanu kanu ki jatnyam kalano pediang yo Jesus Christ mat de ma ubalong ka jing em udai ma ubala ban ai phi ya kata ka jing em bam jikot klam ma phin jat ka perthai kan sa jat phir phin jat lang da ka jing e ka kran ni fi ka ni ka sngi da ka jisu khya nga ya lap ya phi ka ni ka sngi kala no ka por ka stat phir stat no ban kala shu tra diang no Jesus Christ wanom up you know wanom pet you know kala dei ka por fi ban kala no ko ba ka kala ka ni ka ayom ni ka mariang kala no ang kwa non fi sa isien ngai try no ai bore fi ka ni ka sngi ka momenta wanom kin sting ka gini ki dak ki shin utrai ulapen utrai ulapen stat ya ka por ulapen stat ya ka jingwan ka jongo ngini dwai ha ni ka por menta try nga ai ngo eme mar medon ka bor ko kan ra try ban pen sange ya ka sngi medon ko try ka bor ban sange e benai medon ya ka bor ko kan ra try ban pen let shipo kardan shakmat ne shipo kardan shadien medon ya ka bor ban pen sange iki eryong ban pen jajai kita ki jingki ke doriau medon ni ka bor ko kan ra try ban le iki ke ba ubriu umla ban le ba try medon ka bor ban pen stat ru ya ka por ngi sngo ka por ka stat than menta ka stat na maru ka jingwan ka jomeru ka stat te try bat ka janwan hadu kata ba ngasngo ba me ko kan ra try me pen ki dak ki shin ko ba ka mariang ka kala ka dei bu shibon ba ki men sim kin kala ngada kran ka ni ka por nam ta ka jing kala ki ba bon ki men sim ba nga kran fi ka ni ka sngi wanum sngo sarong ba ka kran fi ni ka sngi Bono pene ka donut ke jang pi. Ngakren ya pi ka ne ka sngi da ka jing ngam kwa pi pin jat no ba ka ne ka perthai bat ki ni ki jing sarong ki jing thala jang ka perthai. Utrai kwa ban kren fi penrit yel de khamat jang trai ba ka ne ka por. Ple asngo ka tin ka jang le na ka por si ka por. Ba da pi kala ma pi ka yin ka jang pi kan kala. Ngakwa ban pi ka ne ka sngi kong kala no. Wanum pen than wanum sung sarong ka ta ka ba pi dan. Wanum sung sarong ka ka ba pi ngai namar ka jingat ka dai tang hakaway ba kata kalong uwe banget how Jesus Christ onam jat show an reu nyo e ka jing em bam jekot ngakran fi da ka jing it pai no thin jublai ka lep ya thu ya ki ban Joshua ka jingwan ka jong trai bangi ki ba ja ka prathai menta ka long tek kat kum ka thin ka jong blai ka mo ka thin jong blai ka khlam lat haba ka karen ka jing thu lepa ka jong Jesus ka khlam lat ya ka bola lep ya thu lepa ngai ngu ime ko try na ka por bangi ban snow but bangi snow ka tien bagani ka por shibon ki men sim kin wan shaga jing pen em kin pediang ime ko try ngai da ki spa ngot ki kala ka mot ra ki ti yang ne ka ski ra she jrong ka ban ya dwai bat pi ong ni kin tien ong try jisu na pediang ime ko munong pen em jonga ngam kwa ban jot no bagani ka perthai wan hapa ka do not jonga nga pediang ime kumu try bu kum nong pen em jonga na do menta ka sngi yo yang try jisu na IT yel di hame agar tengok Yesus, amen. Ngai try men kerku ni kikon, naduk mentaka sengi. Man ai bor ki nuk mentaka sengi try, keteng Yesus, amen. Try kerku fi no ai bor pi, ngasung komen pila pediang you try, ngasung komen pila penrit, ngasung komen pila nget, pot kumta ka jinget ke jong fi ke sengi. Kadai ka ba long jing kerku ya pi.
Keblay nak kerkui fi filam phone filam wan sini ke Jakaru dan den. Boroshi tayo na do ka sengi baar do ka sengi sa jan jo ka tiu filam phone ngi fi pang fi tom fi no jing filam phone ngi man doi ba fi. Keblay shi bon ngi sa syampat. Amen. Ngadap da ke jing kemen ke ba kraw ba ka takalong. Banga khot sengo bhai fi wi baro. Da kalong ka bala pinyawan lang sini ha ka arp khundai tarik. Jone ubnai ha ga sengi balang. Benai December arajar arpuway. Kapotanet kan perlongi ka Thanksgiving service haga por shipau shiteng men step. Bat kum juru ya ka healing service haga por sawaji janmiat. Tading ta na khot smo bhai fi piniwan sheng ni ka jaka ka ba ka office jong kapotanet ka dan hang ni open nong thamai nong kriam. Ngin perlongi ni ka jaseng. Jong ka jing aingo bangin aingo yu blai tamarula don rengkat bat ngi nado bas dang jong neus nam hado kabakot jong neus nam tedeng ta fi kinong duai fi bas songo yo blai fi laban wan sagane ke jaka ya ka bangin duai aingo ya ka bangin ai jing roi ke jing ro show blai hagane ka arb khundai tarik saisien arb khundai tarik ne ubnai ba khat ar jar ar huwe ka jaka hang ni ha open nong thmai nong kriam ha ka office jong ka potnat ka por kan long post men step but jan miet ruk ha ka por sau baje utrain kerkui fi ngangai ngi kendo ya pi apa piwan sing ni jasang ni kasngi ni khot sno ba pen tip lam ni ki we ro ba ki ni wan lang ngi yo ni le kemen lang ha ka ni kasngi kublai shibon amen.